Kajing sungu shapi ki belasanya hangin dan bentai program baper nakan ni kerunsan. Ngafun rani bat nga ka iban kentiu mauri ikwa banyak thu ye pi baleng idon hangin naga benta ka jong pi. Kem lang sa lang ka spa dagi jing tip bagi jing mayan keleng saudong ki ba bu nap teng jongi ngidan ka mentip da ka bak mi tho bat shash kor bat ru bu jing keli. Ngiyo sungu ki jing jap ki jing kelan keleng saudong bat lingba kaning i warra shapi kerunsan. Banwat bat keli balik kini kija bat urlong. Hangin idon banyak snok ti lang bat pi banon ra ikimat hagi rukom jeng jing ye ther jing wat pnya jing pla bat jing ben sngo haga jog por ki jing ring dur hagi rukom ban pen shaya baro uba bul balang nginyo kor ki jing long kerpang paj ba bat ngidon hangni ban pen sngo i kasur jong pi sha ka perthai ngingai badai tang daga jing sha ga jing sngo thu ba ka im lang ka sa lang ka la ban chem ye ka rai ka badai ngithmu ban sanjur ye ka menta daga jing shisha nang ban scam ka nong rem jong ka lawai hublai ye ka jing sha ka jong pi bat kedau hapo ayu pidang kwa ban yo sngo nakani karan san